Da ki hajar ngut ki pai ba managa janmit sing tho ding gilami sha surok hanong ba impal rengkat bat ki dong musa bani lumpai ba nam ta ga jingelang solem halor ga jingsha penyap dusman ki arngut ki samla lut ki badai naga jai ben ru meitei ha ki suba riu king atiar kuman supen kan mau ga nega jingja ka dei ka pelajian adu penai naitung araja arplai Henry ke pau pertai hau penai nailur araja arplai tang hadin kendiat kenta ba ka sorkar kala pli ya ka internet lasap yang kadur berarti lengktar jong kini kisam lalut bat kawi pat kadur kapdei kebelasan haswa bikin syak penyap ba kilasong hamadan pelang da kidur kemat ba ilui-lui bat ishepting ya kaban saja syadin jong kipat la yang arngut kibreu kipla suba ba kidei kiriu king atiar bat kiblasya suba jur ba kidladeng tiru ha kani kakam hadin kini jing saprang kidur jong kipok laki bitar kipai ba kumjuk ki kena skul na ki skul ba pero hanong ba impal ki balami sya surok ban yaki badawa bade ban kiamno mardor bat pensitom daga bateng ya ki baladon ti penyap dusman ya kini ki samlalut ki badang pule ha ki skul haga jingilang sulam man ha kasing tho ding ki pai ba ki blara rengkat bat ki dong busa ban perta shla bat penrem teng ya kani ka jingsha penyap dusman kini ki samlalut kala don ru ka jingya irali ke bagi pai ba kila temu ban lai syakurai lamlong Henry ki bor pulit kila pakhang lentino yaki namar ka jing bitar ka jingle ki pulit ki pai ba kila kawang mau bat da ki we de ki tiar ya ki pulit kumta ki pulit ki ban se ban penun kam da gilar persat khamat bala siat ru da ki bom tedem man penya prai ki pai ba bat ha ka ne ka jingele laong ba kat kum na ki kubor ki pulit kila la ban penjajai no bat pen pulam no ya ka jing temu ka jongki